Jingpule na kitab Ba-ar u Samuel, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 7 bad ba 10. Ki jaid Israel baroh ki la wan sha u Dabid ha Hebron, bad ki la ong ha khmih, ngi dei ka shyieng bad ka doh jong phi. Ha ki por ba mynshuwa, mynba u Saul u la long u syiem halor jong ngi, dei ma phi uba la ïalam bad pynphai biang ïa ki Israel. Bad U Trai u la ong ha phi, phin sa long u nongsharai jong ki paid jong nga ki Israel, bad phin sa long u syiem halor ki Israel. Kumta ki tymmen ki san baroh jong ki Israel ki la wan sha u syiem ha Hebron. Bad u syiem Dabid u la ïateh jutang bad ki ha Hebron ha khmat U Trai. Bad nangta ki la pynsleh ïa u Dabid ban long u syiem halor ka Israel. U Dabid u la don 30 snem ka rta haba u la sdang ban synshar, bad u la synshar 40 snem. Ha Hebron u la synshar ïa ka Judah 7 snem 6 bnai, bad ha Jerusalem u la synshar ïa ka Israel bad ka Judah 33 snem. Te u syiem bad ki nongbud jong u ki la leit sha Jerusalem ban hiar thma pyrshah ki Jebus, ki trai shnong kata ka ri, kiba la kop ha u Dabid, phin ym ïoh rung hangne, wat ki matlah bad ki dkoh kin pynher krad ïa phi. Ki da mut u Dabid um lah ban rung hangne. Pynban u Dabid u la ïoh knieh ïa ka kot Sion, kata ka mut ka nongbah u Dabid. Kumta u Dabid u la nang khraw nang khraw namar U Trai U Blei ki paid u la don bad u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 89. Ka jingisynei bad ka jingbat jutang jong nga kin ïai don bad u. Me la kren ha ka jingïohi paw, ha ki bakhuid jong me me la ong, nga la pynphong ïa ka pansniat ha u khlawait. Nga la kyntiew nam ïa uta uba la jied na ki paidbah. Ka jingisynei bad ka jingbat jutang jong nga kin ïai don bad u. Nga la shem ïa u shakri jong nga u Dabid, bad da ka umphniang bakhuid jong nga nga la pynsleh ïa u. Ka kti jong nga ka ïai sah bad u, bad ka ksang kti jong nga kan pynkhlaiñ ïa u. Ka jingisynei bad ka jingbat jutang jong nga kin ïai don bad u. Ka jingisynei bad ka jingbat jutang jong nga kin ïai don bad u. Da ka kyrteng jong nga yn pynkhraw ïa ka bor jong u. Ngan pynkner ïa ka kti jong u shaduh ka duriaw, bad ïa ka kti kamon jong u halor ki wah bah. Ka jingisynei bad ka jingbat jutang jong nga kin ïai don bad u. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 22 haduh ba 30. Ki stad aiñ kiba la wan hiar na Jerusalem ki la ïa ong shaphang u Jisu, u Belsebul u shong ha u. Bad dei da u rangbah ki ksuid ba u la beh noh ïa ki ksuid, kumta u la khot ïa ki sha u, bad u la kren ha ki da ki pharshi. Kumno u Soitan u lah ban beh noh ïa u Soitan? Lada ka hima ka ïa pait pyrshah ïa lade, kata ka hima kan ym neh. Bad lada ka ïing ka ïa pait pyrshah ïa lade, kata ka ïing kan ym lah ban neh. Bad lada u Soitan u ïeng pyrshah ïa lade bad u ïa pait, un ym lah ban neh, hynrei un sa kut noh. Hynrei ym don ba lah ban rung jubor hapoh ka ïing u briew ba khlaiñ bad ban lute ïa ki mar ki mata jong u, lymda u khun shuwa ïa uta u briew ba khlaiñ, bad nangta u sa lute ïa ka ïing jong u. Shisha nga ong ha phi, ba ïa ki pop baroh jong ki khun bynriew bad ïa ka jingkren beiñ Blei, katba ki kren yn ym map. Hynrei uno uno uba kren beiñ pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid un ym ïoh jingmap lano lano ruh, hynrei un kit ka pop bymjukut, namar ki la ong u don ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka Gospel jong U Trai.